wana kini kapor, ban mani ban syakri uglay, ban yo ban ishimenta hakani ka sakramen juga jingkwai try. Ni wai boblem don dekat lambat ni, ban inget boblem juba ka jing don dekat ka jamu. Tungini pendam ka jing duai. Au blem pau jangi bahabeneng, giaingo yeme nakabenta kani ka sngi ka bamela aingi. Bangila ban yo ay kini kajing seng ke sakramen jo kajing kwai try. Bangi aingo namar bangila apmi lenti kini ke singi ngila penkre ko try. Bani selok lang para rudu khot badru bani selok bad me. Gi kerpat bemen kurku ingi da kajing darkat ke jong me ki benta barok bagi pendep. Bangi ni ma da shisha ya kajing darkat ke jong me ling bau ku bad ling bak khuri. Gi IT alade bade kini ke por. Haki sangti ki badan bor ki jong me. Gipan, ngidem, ngingo, bat ngipediang ro. Haga kerteng ke jong utrai bat unong penem jong Jesus Christ. Amen. Ngini ruai ke jing ruai ke ba laipo way. Laipo way. Ke ba yatho ke history jong ke jing im jong Jesus jong i. Naduk ke jing ka, aduk ke jing yap, aduk ke jing nipan. Bat hadien ke ni ke jing ruai nga kerpat ya. Ibe ini kita temen rosan jong ke balang ke jong i. Temen rosan is imle. Lain sengob haban yalamingi. Haga jing puli na kaktian ke jong blay bara ka jing duai. Ay uta bakia dem kinong ap lang brot hasem. Ay uta hakal bari yap namar kapop jongi. De utrai atien ngopla. De utrai us iem kaburam. Haki kejat jong ungi dem atungo ye ujunam. Ka jing ruai ka balay po way. Hasem
shua bangin yo ya jeng ye duai ngan pen skeu kato kan ne na tin ka khoi ke jong u ngan shim ni gilai tli ki benta ka baning kong ngan shim no Isaya ka len nong ka basan pulai ka khot ka basau bat san ka ba ar Yohanes ka len nong ban reu ka khot ka basan pulai do san pun reu bat na ka siti pol ka baning kong chi nong korin ka len nong ka bakhat we ka khot ar pulai hadu lai po ki kitin jong blei ki ong kumne shisha ula ba ya ki jing kuslai jongi bat ula kiet ya ki jing sngosi jongi pen ban ngi la nyeu ya u bala pen mong bala sho do blei bat bala pen jinjar rei la pen mong ya u ne namar ki jing ringkang jongi la pen wet ya u namar ki jing le bom hok jongi ka jing pen chitom ka jing suk jongi kala long halor jong u bat da ka jing jingam sngam jong u la pan khia yangi namar katau jisu lai thu haki shisha nga ong phi lumda phi bam ya ka do jong u khon u breu bat phi di ya ka snam jong u phim don ka jing im halate unoru ubabam ya ka do jonga bat ubadi ya ka snam jonga udon ka jing im bom jikut bat nga ngan pen mi pat ya u ha ka sngi ka bakhadu naba ka do jonga kalong dashisha ka jing bam bat ka snam jonga kalong dashisha ka jing ti jar ubabam ya ka do jonga bat ubadi ya ka snam jonga uyai sa hanga bat nga hau nabangalap diang na utrai ya ka banglai ti pateng ru api bau jisu bau trai hakata ka mid ya ka bal hakabala dino ya u ula shim ya kupu bat habau langu ula kedia bat ula ong to shim pi to bam uneu long kamet jonga ya ka bala pen khen na ka banta jong pi to le ya kane ya ka ban ken mau ya nga kumju ru ya khuri hadin ka bam jamit uda ong kane khuri kalong ka jutang ka batmai da ka snam jonga ya kane to le pi katno sin ru ba pidi ya ka ban ken mau ya nga namar katno sin ru ka ba phi bam yo ne kupu bat phi di ya kane khuri phi kan mau ya ka jing yap utrai tat onda unwan nabakum ta uno ru uba bam yo ne kupu lane udi ya kane khuri utrai klemburom ken unlong ubarem nalang jong kata ka met bat kasnam utrai henrei to ai bau breu un yit jelade te onda kumta to ai bau un bam nau tau kupu bat undi nakata khuri namar utau bam bat ubadi ubam bat udi kajing penrem yalade ladau da bishar bha ya kata kamet utrai namar ka ni bon kilong ki bapang sangem bat ki papang kreu pedeng jampi bat shibon ro ki bayo thia no ubleun kerku yakini kingtin ka ba prisngeu ka ne ka por dong inya le lang na uble jing tuai niwan banai ngu yame au uble ku pau jongi u bha beneng uble u balong trai kun rat jong ka jing im ka jongi nyai ngu yame ko trai namar ka jing e ka ba krau ka ba pla ka jong me meladon rekat yang ko try leng bau ne nem ar ajar pulai brokowe bat a try kan rat ni don ha kan ikas ngi ka bakhadu jong ne nem kasi sunday ka bakhadu jong ne nem ko try kan rat habangi phai din ko try kan ran ngimla ban sngu ko try ya ka jing don rekat ka jing lam ka jong me ya ka jing im ka jongi wei ko try leng bagi ne ki sngi ki bal le no baro
Ngilayo mat ye shibon kijing kerku ngilayo mat ko trai kan rat shibon kijing don rekat kijong me ha kijing im kijongi mangila ko trai kan rat ban im kumne ke mangilong kat hadu kan ikas ngi ko trai dei ka kijing ai e bat kijing ya lam ka bor kijong me ko trai kan rat nis ngungu ye me ki e babo kijing le baba kijong me nak mata kijing im kijongi we pi we ho chi sha ko trai kan rat Nila deban yai leng ba shibon ki at ki them ha kijing em ke chongi rei mem sem li no hang ta rei ka ti ka bas bon ke chong me ko trai ka ya lam yang hi ka da du kini kisngi ho chi sha ko trai rat don na ki prabange ki chongi ko trai ki bala mat ki jing pang jing stom ki bala mat ki jing du no ki ba yeng asem ko trai leng ba ka ne ka nem ko trai kan rat rei ngai ngu em he ko trai ru mem sem li no ki hang ta rei ma don rekat ya ke jing em ke jongki ban me lam yang ngi ko trai kan rat ka hadu kini ka sngi ka pamenta ko trai pada bangi pen kut no ikani ko sngi ko trai kan rat ha bangi ap khmi yos nemo bat mai ko trai ki sngi ki bat mai ya ke jing ya lenti ke jongi ko trai ngem tiep ban yo i ko trai ki e ki banja leng ba ka ne ka nem ka bat mai ko trai kan rat ha ke jing ya lenti ke jongi rei ngi dat wai ko trai kan rada bangin sap diang ko trai bat bang kliap ino snem barim bangin sap diang yo snem bat mai ko trai kan rad ngi dat wai ya ke jing lam ke jong me ngi dat wai ke jing rap ke jong me ko trai meni snei ban yai ringkat bat i ko trai ling bagi ni ki ban wan ko trai kam churo ai ngin ya ot ko trai om da ke jing start ke jong i ki breu rei ngi ya da ke jing lam ka bor men sim jong me ko trai ngai ngu e me ko trai kan rato is nei kum pamela yalam ya la ka jong ka balang ye ki long ying ki long sem ko jong ileng ba ka ne ka snam arjar pun lai ko trai ni shani as kem ko trai kan rat minis nei ban yalam yang i leng ba ka ne ka snam ka bat mai ru kum ju ai ngin ya ta ka bor ka jong me ko trai om da ka jing start ka jong i kum ki breu aji so bid minis nei ban ker khu ko trai ye ki long ying long sem ka jong i we pi ko trai Bengin ang yo mat iki met ki pakot ki pakya bengin yo mat ko trakin rat iki jingker ku ki pakan sai e na ka ket ki jing snei ki chong me a trakin rat bengi don na ka ne ka sngi ka pakadu jong ne snem ko trai ngi don ru ya ka ban pen meladon rekat ko trai ngai ngu meladon rekat ye ka jing shakri ka mangi yo leng ba ka ne sngi ko trai ka jing seng ka bachisin bengin yo ban pen dep ya ka sakarmen ka jing pen baptis ha bengin yo ban pen kentang chame ko trai isan ngot ki khon bat ki baret ko trai bat we khna ko trai kan rat leng ba kan ka si bat hang ne ka por ko trai kan rat ngi don ha kan kenta ka pakentang e ke jong me bang kan mau ko trai kan rat ya ki jing wan long breu ke jong me kan kan do ban walau jing sha si tom ke jong me ko trai ke belawan ban sha si tom halor ka ding phna na bata ki pop ki ringkang ki jong i ko trai ngi don ha kan ka por ko trai kan rat ban kan mau ya kan ka sgi ka ba krau ka jong me ko trai aba malai sha yap na mata jongi halor ka ding phna ulum kalbari ko trai ban pen em yang i ki breu ki bala chot ki bala rem ni don ha ka por ko trai kan rat ban ye shim ta na ka me ka jong me nau pu ban nau ka khuri ko trai kan rat balong ka met ka jong me bat ka snam ka jong me ko trai kan rat ya rap yang i lang ba ka por ko trai kan rat ya rap yang hi we pi we ko trai kan rat ai bigi not na ka ne kenta ka ba kentang e ka jong me ko trai bengin yet e ki don hot ki men sem ka jong i ko trai bengin tli la te ko trai kan rat bengin yet ye lagi ki jong long thlot ki pop ki jong i ko trai kan rat bengin it ha me ko trai kan rat bengin yo mat e ki jong sok bengin yo mat e ki jong pen em ka jong me aji so be it menis nei ban ker khu ko trai kan rat ye ka ne kenta kabangin deban pendep leng ba kan chan me ko trai kan rat menis nei ban ker khu kham tam e yo shakri jong me ko trai u pastor ba deban pendep ye kan ka penta ka bakan tang e jong me ko trai ulang tang breu to harap yu ko trai kan rat bagi e ba ki sa pendep ko trai kan rat ken long ko trai kan rat ki bawana khet ki jing snei jong me ken long ka trai kan rat ka bor man thau thamai ya ka jing em ka jong hi we pi we ngeda ker par ru menis nei ban ker khu ki nong sarai ru ko trai kan rat ki balong ki shakri ki jong me ko trai kan rat ki ban ya rap ban pendep ya kan ka benta ko trai ka ba sam ya pu ba di khuri ko trai kan rat leng ba kan ki chan me
to menis nei ki ru ki long tang ki breu ko trai rat to pen chai bor he ki ko trai rat bagi laban pen tep yu ne kam hapo ke jing yalam ke chong me om da ke jing start ke chong ki breu ida tu wai ko trai rat menis nei ban chimti ya kan he ka por bari ke ne ke chan me i bro ko he ke jing sakri ke bang sayo ko trai rat leng ba ke ne ka por na du ke jing slok e ke tin ke bai em ke chong me ko trai ai kan yo jakai ke donot ke men sim ke chong i ko trai bagi dagin mi no nak yeng ke paketang ke chong me yen mi kum ki breu ke batmai ko trai kan rat bagi yo mat i ke jing sok ke jing dengan nak men sim ke chong i baru yo mat i ke jing kurku ke paken sai tam e nak ki khet ke jing snai ke chong me kurku ko trai kan rat ki e baro ko trai kan rat ki ban pendep lang bagi ne ke por na bagi ni ki pan keteng jisu de mani snai ro ban map i ki pop keringkang ki palat ki chong i ha keteng jisu ngi wai mentah sibum jukuru amen ngi penpa ko jing songo ya itemen besan jongi temen besan is emle ibele lam ngi hak jing pule na ktien ke jong blei ba ke jing duai to blei nang ker khu ye phi bare ke jing shakri ke jong phi ya ka kam ke jong o nagaliang jong ka balang presbyterian mauro ngi pediang sobai phi baro ki parareu dukhat jong ka balang mauro badru ki parareu dukhat ki ba na ki wei pat ki balang ba na ki wei pat ki kenhun balang ki bala bandon rengkat bat ngi ha ke ni kapono pais ngi pediang sobha ngi pediang kerpang ye kini ki bangidang sudah pediang syaka jinglong riu dekat ha ke ni gamet balang ka baladep ublei ton ker khu ye phi ha ke jing ya lenti ke jong phi kum ki riu dekat jong ka balang ngi pediang sobharu ye ki para bangit be bat ki parlok ki ba khmi bat ki bayo sngo ya ke ni ga jing seng link ba ka YouTube channel jong ka balang to bleun ker khu ker hai phi haki yeng ki sem ki jong phi ngi ai ngo yo blei na ka benta ka ni ka por bau ai ngi bagi yo bani selok langkum ni haswa bangin yo e ka jing besa na ka met ke jong trai ngin yo e ka jing besa na ka htien ke jong trai bat ngi ne pen kre e ki men sim bat ki do not ki jongi ngi ne rwai ka jing rwai ka ba arspa nang yat ko men sim wat khau et shate shaseyon shababet da komi dengong haulum to komi shagading puna lukenrat hangta balasa ka krung bakentang balasum ka jingruai ka ba arspa Seyon Shah
Ki teman basan baik jongi ki balong ki para nong syarai jonga ki dekat komiti balang ki long keme ki long kepa ki parlok samla bat ngai ki don ru ki hep ki barit ki bampat long ru dekat ngai ku blaya pi baro haka kerteng ka ba koridor tam ka jong trai bat unong penem jongi uji sukres ngi ai ngu yu blay bangila bani kendu langkum ki ru dekat kumne saudong kami ka jong trai banyo bani shimmenta na ukpu bat nakakuri bat ngi ngej scam bau blay un pensyai ngi lingba kaktien ke jong u bagan long jing tay men sim nakabenta jongi shwa kata ngi don ban ong kat tu kat ne ki ki ban long kum ka jing penhun men sim ngi habangi poi sha ka sngi ka bakhat do jong ke ni ka snem arajar arpulai ublay ulokur kuingi kum kabalang ngilay roy ngilay manbha ngila mat ya ka jing don rekat ka jong u haki shibon teligi benta bat ublay ula pendap ya ka jing yo ka jing lum jongi kum kabalang bat nakaliang jong ki para bangit ba it pilay trelang haki kam jong kabalang baro bat habashim kelum ngim shim yui bagadon ka jing duna hakanu gunu kaliang kabam khana Christmas kabagidang sudep kasaki ka jinge trelang ka jongpi ki para bangit beet lembat kiwei ki program hakiwei ki por ublay to nangkur khuyengi kum kabalang ngini long shitali nginang etre ka kam ka jong o ki mission jo kabalang ru ki ya chaprang ki bapnya da kabalang bat ka jinge sengentai ti kampat deyanga ban yathu lut ndrei hakapor ka babiang nda kalarai ka komiti balang ngin siyo sngow ni kirmiang sentur jong sketri balang ya ka jing ya chaprang jo ka kam bat ya ki jing tmu nang ni shakmat bat hagani ka snem ka banwan ka bamut nadu la shai ka sngihi ngin sayo ka snem arajar arfusaw ngin sayo ka jing seng ka sngi ka bala shai la shem snem ka don ko ka jing seng he ka ba ka balang ka diban pediang bat kata ka de jing seng yalap jong ka Putmuri district ka banlong haka arpu pratrik ka jong u benai basaw arajar arpu saw ka jing seng yalap ka Putmuri how arpusan ken ka don ka jing seng yalap ka bahe bat kata de jing seng yalap jong ka presbytery how benai Oktober arajar arpusan ti ngini bu jing mut ngini bu jing duai ye ka jing pen kre jong ka balang naga benta kini ki jing seng kapang pedeng juga kubor kalong ujisu uduai nagabentagi senran hak per Getsemani ujisu uduai nagabentagi senran hak per Getsemani hagani gasnem arajar arpulai haki kubor sakramen gilayo sngaw shapangki jingja hak per Getsemani how much ka jingele ujisu hak per Getsemani how June ki senran ki yothya hak per Getsemani how September u Judas ude ya u Jisu haka per Getsemani bat menta u Jisu duai nakabentagi senran haka per Getsemani pila ban mudur bau khonu jong blay u try bat unong pene u jangi u et yengi hadu bau da duai bania sat nakabenta jangi haka madukpa u bahabeneng bat kanongrim kadai naka gospel Yohanes kalenong kaba khatnyau ke gospel Yohanes kalenong kaba khatnyau barok kowe kalenong tamang anum pulilut ya ketuka lenong dengan sepuli ya dekat kat bagi nang ya hagani ka khubor ya kani ka jingduai ka jong Jisu how Yohanes lenong ba khatnyau la jutip ya ka kum ka jingduai jong urang ba lingdo ka jingduai jong urang ba lingdo lani ka high priestly prayer kani ka kerteng kami namar bau Jisu uduai badu yasat nakabentagi senran jong u kum u ksiang kum u lingdo kum u bakerpat nakabenta jongki bad ya kani ka jing duai la ban phya hakilai benta kabenta ka benengkong u Jisu uduai nakabenta yalade ki dekhot iwe hedo san kabenta ka baar u Jisu uduai nakabenta ki senran ki dekhot nriu hadu khat kendai kabenta ka balai u Jisu uduai
nagabenta ki banget ki bansawan kabamut yapi bat yanga ki dekot arpo hadu arpun riu nginum kmi yakini ki rukom yakini ki laiteli ki rukom pia hagani ko por nrengin kmi yaki benta pedeng jong ke jing duai ke jong jisu ki benta pedeng jong ke jing duai jong rangba lengdo but ki start bible kila pia yakini ke jing duai ke jong jisu haki henreu teli ki benta ka benta ka benengkong ujisu uduai bagi senran kin yo ya ka jing im bam jukut ujisu uduai bagi senran kin yo ya ka jing im bam jukut Yohanes kalenong bakhat niyo ki dekat iwe hadu lai ki ongkum ne yakini ki ru ujisu lakren baru la khmit lagi khmat shabneng baru la ong ko khpa kata kapor kala jia to pendon burom yo khun jong me bau tau khun ru un yo pendon burom me kumba mela ai ha u ka bor halor ka do baro badia kita baro ki ba mela ai ha u un ai haki ka jing em bam jukut ya kita baro ki ba mela ai ha u un ai haki ka jing em bam jukut kanite ka long ka jing em bam jukut bakin yo itu ya meu blai washisha tang mamehi bat yo Jesus Christ yau ba melapha kani kamat ka benengkong kani ka benta ka benengkong jong ka jing duai jisu kaya thu ba ka phang pedeng jong ka jing tre mission jong u hakani ka perthai kalong ban walam ya ka jing em bam jukut hangi ki breu kata ka di ka benta ka ba kong santam ka ba khmat ka bangim de ban klet bau jisu lawan sya ka ni ka perthai ban penyo hangi ya ka jing em bam jukut namar kata ka kamram ka benengkong jong ka balang ru kalong ban yalap yo Jesus Christ unong pen em knang ba ki benriu ka perthai baro kinyo mat ya ka jing em bam jukut om don jing pen em da kawai pat ka kerteng lat satang ka kerteng ka jong Jesus Christ bar ka di ka kamram ka jongi ban sakhi ka ni ka kerteng ka bahalor ki kerteng baro barhakmat ka ni ka kerteng baro ki kho siu ken dem badu thale un phla bau jisu long utrai kata ka ni ka kamram ka jongi ban yalap ba ki breu kin yo ka jing em bam jukut dei namar kata bangi don ki jing seng yalap nakawai ka por shakawai ka por waju ong yala that basu beteng ki jing seng yalap nakawai ka por shi shakawai pat ka por waju ong ba ngila yo sngo shi yo sngo ka jing yalap namar bakani ka di ka hukum ka jong utrai jisu bangin yalap ka jing em bam jukut ban ngi dei ban pen sngo ya ka hubor jong ka jing yalap ka jingalap jong ka balang ka jingalap jong ka distrik ka jingalap jong ka presbytery ka jingalap jong kiwe pat ki bor balang ngidon kam ban yalap ka kerteng jisu nalor ka jingalap ngidon kam rui ka mission jong ka assembly Nepal ka mission jong ka synod halor Assam ka bajutip mensyrakum ka Dhubri mission ka mission jong ka balang ha paham jula kaput Assam Meghalaya ka mission jong ka balang ha kha umrin kaput India Bangladesh Commission jong jia senggentai ait thang share hakat arsnong kini baro kilong ban pendep ya ka jing duai jisu ban penyo ya ka jing embam jukut ha ki brio chong ne ka perthai ka benta ka baar ka jing duai jisu duai bagi senran kin yo ya ka jing long shitali uduai bagi senran kin yo ya ka jing long shitali om tang ya ka jing ya teli henry ya ka jing long shitali haka ketin Greek la pipet gi kentin pin so tu e kata om dei tang ka jing ya teli henry ka jing long shitali bara ka khot ka ba khat wei ngi pule kum ne ka khot ka ba khat wei te ngam don shu ha kata ka perthai henry kini ki don ha kata ka perthai ngate ngan sawan hame ko kpa bakhoj to ri pen im yaki haka kerteng jong me ya ka bamela ai hanga bakin ya long shi teli komba ngi long ujisu duai bagi senran jong u kin ya long
shitali. Kani ka jing duai Jisu kadai na kabenta ki senran hakatu kapor. Mereka dairu na kabenta jongi. U Jisu uduai baka jingalong teli kamdai tang nasla, kamdai tang ka senrong. Henrei nadu tenrai bagi ni long shitali. Nadu napo mensim, napo doknut, nadu ki kalai bagi ni long shitali. Kumki nong but ki jong utrai Jisu Kris. U Jisu uduai bagi ni long shitali kum kabalang mauro. Bagi ni long shitali kum kabalang hakabama fi pidan ki badon ki baipat ki balang. Uduai bagi ni long shitali kum kabalang presbyterian. Uduai bagi ni long shitali kum ki balang hakadikari khasi jantia. Uduai bagi ni long shitali kum ki Kristan shitelup kani ka perthai. Kata kani ka jing duai ka jong Jisu. Bagi ni long shitali haga jing sakhi ka jongi. Bagi ni long shitali haga mission ka jongi. Bagi ni long shitali ha ka jing sakhi ka jing syakri ya ka imlang saalang. Habangi kren syapang ka jing teli kidon lai rukom ki jing teli ke ba ngi kren. Kawai ka dei organic unity, kawai ka dei conciliar unity, kawai ka dei spiritual unity. Organic unity, conciliar unity, but spiritual unity. Organic unity kamut ka jing teli shi balang, ka jing teli kum ki dekat jong balang presbyterian. Kata ka dei ka wai ka benta jong ka jing teli. Conciliar unity kamu ka jia teli haka council lani haka dorbar kum ka NEICC ka North East India Christian Council hangtangi don kam ka jia teli. Henry nalor ka jia long shibalang presbyterian nalor ka jia don ka jia teli apok NEICC ka don ru ka jia teli mensim bat ki para Kristan kila banum don lang haka juk ka balang haka juk ka seng. Henry habang yalong Kristan ki banget jau Jisu Kris ngi don kam kata ka jia teli kum ki banget ha ka kerteng ke jong Jisu. Barbangi wana ka ni ka por hakmat kami ke jong trairu kani ka di kami ke bapania teli yangi ha ka bangin la banyo benta na kamet ke jong Kris bat ka snam ke jong Kris ka bola penmi na ka benta jongi. Dei namar kata nga juong barabor kani kamdei kami jong ka balang presbyterian ngimla ban kam kenti ka. Kamdei kami jong balang presbyterian mauro wat langi penkre mangi kani kami ke jong utrai bad baro kibalong redukot bad kibalayo sakramen ka balang ke jong pi hila pidon hok ban shim menta na kani kami ke jong utrai. U Jisu uduai ba ki senran jong u kinialong shitali kajing teli omtang ya kinong bu jong u kumto henrei nakabenta jong iru kilong dien mandien haga dekot arpo ai u Jisu uduai kumne lam ngam kerpa tang nakabenta kinihi kabumut kitu kisenran jong u henrei nakabenta kitaru kibanget hanga daga ktien jong ki kitaru kibanget yanga ya ka kerteng u Jisu daga ktien ke jingalap jong ki babaro kinialong shitali kumame ku kpahanga ngaru hame bakiru kinialong shitali hangi mdai tang banya teli henrei banya long shitali kata ka diga jing duai ka jong Jisu omdai tang nasla omdai tang ka shenrong henrei nadu telai nadu tenrai telong bangin dia long shitali kani ka jingruai ka basis pa saufuar ka dekot ka baar ka ongkum ni to penlong yangi kum ka balang baseng hadur jongki laingut ha uwei haneng ka jingyalong kawei ka balang babha ka phla ya ki brio bayu Kris melapha ngan puli biang to penlong yangi kum ka balang baseng hadur jongki laingut ha uwei haneng ka jingyalong kawei ka balang babha kapla ya ki brio bayu Kris melapha kidon lai ki person ukpa ukun bat umensim bakoj lai ki person nrei kialong shitali uwei ublei
way ublay shitali haki lai ki person kata ka di ke jihikai syapang ke Trinity ke jinglong lai away kabalang ru ka di benlong kumta ngia don shibun ngot mangi ngia don ngimpadio statistik senrei kumba khatsan spa san pau ki dekot jong kabalang nrengi di benilong shitali kumwe ubrio ngia don shipongut ki nong sarai but arpunyongut haga dekot komiti balang ngi di benilong shitali kumwe ubrio kata haga de jing duai ke jong Jisu kaya pena ke jing tali jong perthai ke jing ya tali ke bau Jisu hikai kalong sepang ke jing long shitali ka jing duai ka balai ngamut benong ka benta ka balai ka jing duai Jisu duai ba kisenran kin yo jing ada na usoitan Jisu duai ba kisenran kin yo jing ada na usoitan ki dekot khat sao khat san ki ongkum ne ya kata ka ktien jong me nga ngala aiti haki kata ka perthai ti kala shuni ki na ba kimlong na ka jong ka perthai kumbanga ngamlong na ka jong ka perthai ngam duai ba men shimno yaki na ka ta ka perthai henry ba men sumar yaki na u bomman Jisu u sngauthu ba kisenran kin don kam ka jingada namar bangi im hagani ka perthai tamangim long jong kani ka perthai ngim lat na ka ba im hagani ka perthai nringim de ban klet ya ka jing shisha bangim de ki jong kani ka perthai namar katakan don bet ka jingele persha bat kani ka perthai kan don bet ka jing khat kan don bet ka jingelong mar persha bat kani ka perthai hot ndai habaro ki benta banilong mar persha ndre hakikat tu kan ni ki benta ka rukom jong ki banget kaya per na ka rukom jong ki riu perthai Jisu hikai bagi senran kila bani kenduk jing hakani ka perthai Jisu wong hakani ka perthai phin syam ka jenjar ndre to wat syap tieng pi namar nga ngala job ya kani ka perthai yo nes khat riu lai pulai Jisu uduai pat bau belai bau kpa unum shimno iki senran nakani ka perthai henry ba anyada yaki ensumar yaki na kibut thap jong ubaman ki para bangit ba ki para ru dekot ngi ema ka perthai jong ka jingele udan we unong tho boong UAW to zo ong ka perthai kam dei ka madan yele kai ka perthai ke dei ka madan yele thama but unong shun jong i bakhmat ude usoitan uwan bantur uwan banile persha engi ken mau bu Jisu ula duai lupa ba anyada yengi na usoitan bat ngi buit thap jong u kila bandon ki bawan ha ni ka jinge seng bentai ki ba shep tieng pi shep tieng ye usoitan pi shep tieng gi jing penshai pi shep tieng gi jing pang pi shep tieng gi jing pi shep tieng ye ka ka ba ki bru kila ban le pi shep tieng ye ki kam sniu ki bagi temu na ka benta jong pi nring ka kwa ba nong pi what shep tieng se shania bet how try jong yu Jesus Christ namar ula duai te na ka benta jong pi but pi dona po ka jing sop jong ka jing duai jong ka jing yada ka jong Jisu what shep tieng ja kat ba ja long kat ba long what shep tieng namar pi don hapo ka jing yada jong ka jing duai ka jong Jisu naga benta chong pi kalong kum ka shatri ka batap e pi maka jing sniu kanum la bantur persha e pi kanu ka jing tim kanu ka jing le bertong kanu ka jing le sniu kanum la ban job e pi namar bu Jisu la duai ban ya dai e pi hoi hateng ngila ban mat igi jing ngila ban mat igi jing ele ngila ban mat ye ki jing pang jing shitom ringa kwa ban ongru baki barok ki baja ya ki banget kilong ki bau blay utip bat usha bakin ja namar udon ke jing temu ke bahasa lendet ki bajam dei balik bertong ki breu ki bajam dei balik sniu ki bei bangin su syap tieng
Kiai ki baja u bleu tip bad usha bakin ja namar udon ke jing temu ke babha shalendet jong kita. Kidon shibun ki bangalak ban keren re le se katangan sakren hak awai pat kapor. Tangkan ni kawai ba pidon hapo ka jing ada jong ke jing duai ke jong Jisu. Kamat ke ba sao. U Jisu duai ba an pen kentang khoj igi senran hak jing shisha. U Jisu duai ban pen kentang khoj igi senran haga jing shisha yones lenong bakhat nieu gi khat khat rieu hadu khat khandai ngi puli kumne ngambut banong khat nieu hadu khat khandai to pen kentang ki daga jing shisha ka htien jome ka long ga jing shisha komba mela pha enga shaga perthai kum tangaru ngala pha eki shaga perthai tiena ka benta jongki nga pen gentang yalade bakiru kin yalong balayo pen gentang khoj daga jing shisha ujisu ong ban pen gentang yaki daga htien jong ga jing shisha ujisu duai ban pen gentang khoj yangi kibanget daga jing shisha pitib na em ngi de ban pen gentang khoj yalade pitib na em bamangi ngi de ban pen gentang khoj yalade pitib na em bamangi ki kristan ngi de ban pen gentang khoj yalade kata ga de jing khot engi bat kata ga de jing duai ke jong Jisu bat ka htien ke jong blai kalong ga jing shisha ka ban pen gentang khoj engi ka jing shisha ka don ka bor jong ga jing pen gentang ka jing shisha jong ka htien ka don ka bor ban pen jengai ya ka pop nangi kiju ong kinong yalap ngiju sngo na kapor ba kapop kala ban penjenga ya phi na ka htien ka jong blai lani ka htien ka jong blai kala ban penjenga ya phi na kapop jet ma phi kapop kala ban penjenga ya phi na ka htien ka jong blai lani ka htien ka jong blai kala ban penjenga ya phi na kapop jet ma phi te kami ke jong trairu ka khot ingi shaga jing kentang khoj habangiwan hang ne ngi sngo tho bangiwan akhmat ki ba kentang ngiwan akhmat ki balong ka met ke jong kres bat ka snam ke jong kres bara bangi shim benta tongin de yet yalade tongin de duai pen kentang yalade ban yo benta na ukpu bat na ke khuri kamat ka ba san ka benta ka ba san jong jing duai ke jong Jisu haga de khot ka bar pu sao Jisu duai kumne wong ko khpa ye kita kiba mela ai hanga ngakwa bahaka ba don manga bakitaru kin ye don rengkat bat nga bakin yo khmi ya kata ka buram jonga kaba mela ai hanga naba mela let naba mela it yanga menshua kaba pensyong nong rim ya ka perthai Ujisu uduai ba kibanget kin yo ya ka buram Ujisu uduai bagi senran kin don lembat u hakata ka jaka jong ka buram kawai ini ki rukom ong satai sari sep ngi ya ki balak khlat mensyua ki ong pass away hadin kata ki ong pass on kemut la nang ya syuk te ki kristan satai sari sep ngi ki ong promoted to glory kamut lakiu kerdan syaga buram haka Bible Society of India haki meetings ke bengi jualong bat haki tu ki report bengi yo kim ju tho balayap dead lani pass away ki tho promoted to glory ki tho balakentiu syaga buram maka dei shisha hakoi kesngi ngin yo ban kup ya ke buram ka ba kabangim la ban mudur kabala penkre na kabanta jongi Ujisu udon habeneng hakaburam kaburam kabanadu bamjukut shadu bamjukut ukpa ukhon mutsim bakhui kiteng shan ya kaburam jo kabeneng kabangim la ban mudur u isayau ong kakhmat kampat yo I ka skor kampat yo sngo lumne ka donu du breu kampat perkhat kampat pusan ya ke ega bau bleu la penkre na kabanta jongki mangiru akawai ka sngi sawengi kini ki jingka berngut jongi khmat jongi ban ngin CEO ka buram bat an sateng shanru lingba jongi
haka buram ke jong blay na kata ka daw ngi pen kre ela de ya kata ka sngi jong ke jing pen kup buram ka prathai kala ban ai buram ngi tang ba mla ban ni jor bat ka buram ka ba kraw ka bala pen kre na ka benta jongi habai piwa na ka ni ka me piu ine me ka buram ka jong blay baula ingi hadu kata baula ai yalau jong khun uba khamar we Jesus Christ ban yap ya pli na ka benta jongi kani ka di ka me jong ka jing sha shitom ka dei kata andre ka di ka me ru jong ka buram kani ka di ka me jong ka jing IT lut yala de kani ka me ru jong ka jing pun kup buram yangi bau nong pop uba jot uba rem kum mga bat ki nong pop ki bajot ki barem kum mapi pila ban yok benta naka met ke jong Chris bat ka snam ke jong Chris to pen kre yala de ia kani ka buram ka ba kraw ka bangi yu i kendiat menta bat ka bangin sayok mat dapura ha kata ka sngi jong ka buram ni poi syakamat ka bandrio bat ka bakhaddo ujisu uduai bagi senran kin mat ia ka jing iet ke jong o ujisu duai bagi senran kin mat ia ka jing iet ke jong o ka dekhot ka ba arpun reu ka dekhot ka ba khaddo kidon shibun kiwe pat ke ngamla ban shimlut hai ni pori ba kendiat haswa bagi dio bentana kami ke jong tra ringala shimi kini hendreu teli bat kani ka bandrio ka long spang ka jing iet bat haki ngala pentip ya ka kerteng jong me bat ngan yai pentip bakata ka jing iet daka ba mela iet yanga kan yok long haki bat ngaru haki kata ka jing iet da ka ba mela iet yanga kan yok long haki bat haki pila perkhat ini ki kentien ya ka jing khia thau jong ini ki kentien kata ka jing iet da ka ba mela iet yanga kan yok long haki amdai da ka jing iet ka ba shipawa amdai da ka jing iet ka ba shiteng amdai wat da ka jing iet ka ba lai pawaru henre da ka jing iet ka ba pura ka jong ukpa ya ukon da kata ka jing iet ban iet yangi bat bakan yok long kata ka jing iet yangi ujisu pun kut ya ka jing duai da ka ba ukren syapang ka jing iet ka jong ukpa ba habeneng yangi bat ka jing iet ka jong u yangi ngi pule yo ones lenong bakhat san bangi di bani iet paralok iwe ngi pule iwe yo ones lenong balai lenong basau ublay ulong ka jing iet bat bangi de ban iet iwe kata ka day ka jinglong ka bangin kup kum ki nong bot ki jong jisu ujisu duai bangin yo ma de ka jing iet bat bangin yo panpau kata ka jing iet para bangit bat syaki wei pat ha ka ni ka perthai tenaga kata ka daw habangi poi syaka ni ka sngi ka bakhaddu jong ni ka snem ka wei ni ki rai thamai jongi ia ka ni ka snem arjar arpusau ngabu khmat jong pisa perkhat kalong bangan nang iet yaki wei khambha bane ka banga iet yaki menshwa bangan iet yaki khon khambha bane ka banga iet menshwa bangan iet yi mei pa bangan iet yaki shipara bangan iet yaki para marjan bangan iet yaki para bangait bangan iet yaki wei khambha bane ka banga iet hagas snem arjar arpulai namar kani ka de ki ka ba ublay kwa nangi ba dai kani ka jing iet ka ba pelong yau Jesus Christ ban yap na ka benta jongi ngalaong mene kani ka me jong jing IT lot yala de kani ka jing ka me jong jing sha shitam kani ka me jong buram ka de ru ka me jong jing iet ka jong ublay yangi bau ai yala jong khon ubala khamar wei ban yap ya pli na ka benta jongi halor ka ding na kalbari bat bau engi kini gi dakishin ki ban long ki sakhi joga jing it ba ga jog u yengi to bleun kor khu yengi ling ba kani ka khubor na ka ktien ka ba khoi ki jog u jisu u duai na ka benta gi senran ha ka kper get semeni na ka benta ka buram ga jog blay amen ngin ya batengi ke jing syakri ke jing yo blay ngin ruai ke jing ruai ke ba ars pa san bat kat beginang ruai ke ni ke jing ruai ngakerpa de gitemen basan jongi begin so bahaban sa weng no ke ni ke jing tap na ke ni ke me ke jong utrai ndaladep ke ni ke jing ruai ngakerpa banginum shong ndrei
ngin se phai shapersha ka jingruai ka banengkong hakikot jingruai ka jongi bat ngin spellang ya ka jingpla ka jinge ki apostol hadin ka tarung akerpat ba pinumpat syong rekat bangidang yenglang ngin duai pen gentang yukpu bat ka khuri bat hadin kata ngila ban sesyong la telot la swai la ngim don hok ka pop ru kayai ban ken mau it ba melayap ngin nur atrai ban wan ka jingruai ka ba arspa san Lord, last why langim don hog above ruga yaiban anken mau amilaya hinun atrai banwan wat ai bandon things ngau pertei angi atrai babha dopen koi par dopen long snor igo yami menta tekan wangi yabam yadi I bor in bechame one wow atrai and him benchai ikman bani yame ikom tahat ame brenplan in yan lenti ublay in bud yamin in yai brenpau Ijor kajing I am ka jingpla ka jinget ki apostol nganget hau blay ukpa badon bor baro unong thau ka beneng bat ka kendo bat hau Jesus Christ ukon batang marwe jong utrai jongi ubalapun dau mensim bakut ubalakha nakamari thei sotti ubalasha shitom hau Pontius Pilat lasa narpna ya ulayap bat latep ya ulahyar shaki rewyap ulami pat na kibayap ha kasngi kabalai ulakiw shabeneng bat ulasyong hagakti kamon ublay ukpa badon bor baro nangta unwan ban bishar ya kibaim bat kibayap nganget hau mensim bakut kabalang bakut shitelup kaperthai ka jing selok kiriukut ka jing map yagipop ka jing mi pat jongkamet bat ka jing im bamjukut amen ngini duai au blay bok pa jongi ba beneng ngieng khmat kene ka miet ka bakentang khot ka jongme ka bakhot shangi ya ka jing yalap ya ka gospel ka bakhot ingi ban mat e ka jing it ba ka buram ka jongme ka bakhot ingi ban mat
ia ka jing im ka bathmai ka balapan gantang khoj ka ba khot ye ngiru sha ka jing along shitali kawai kum ka balang ngi kerpat ba men ker khui ngi ka por ko trai ba kumbau jisu la duai hakper get semeni kumbau la ya sahat na ka benta jogi banget kumta ka ni ka mi kan kren ngi bat kan sandur ngi kiriu dukot ha ka ni ka por ker khu ko trai kan rat nakabenta ka jingyo ka jangi yo kupu bat eka kuri bala kimi nagi so jongani ka perthai nre haba melapan gantang yo kupu unlong hangi ka met ka jong kris ka balapan khen nakabenta jangi haba melapan gantang ya ka kuri kan long hangi ka snam ka jong Jesus Christ ka bala the sei nakabenta jangi pan gantang ko trai yo kupu bat eka kuri pan gantang ko trai yangi kireu dukhat ke ban shim benta Pengentang ko try ngi kinong sarai ke badiban kta iki bakentang bat ban sam iki bakentang ngin mat eke jing pen kup bor ba ka jing pen sle ka banalor ngi IT ka ni ka por ba ngi IT ala de hakik sangti ke badan bor ki jong me ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ru haka kerteng ke jong try bat unong penim jengi u Jesus Christ amen so baban shong Kaktian ke jong blay na iway koren lenong bakhat way ka ongkum ni na bangala pediang na utray ya ka bangala IT pateng ruapi bau jisu bau tray hakata kamiet hakabaladino yo ula shim yo kupu barhabau lalango ula kedia badula ong to shim pito bam uni ulong kamet jonga ya kabalapan ken nagabenta jong pi tole pi yakane ban kan mau yanga bar hakani ko por mangaru kumu shakri baret e jong blay ngashim yunu kupu daga jing sau thu bangalong nong pop uba kraw ubadon kam ban yo benta nagamet jong jing yap ya pli ke jong Jesus Christ nagabenta jonga to blay nyarap yanga habang apendep yakane ka benta ka bakentang ki para ru khot baro ki khot sobhai phi ban shim banta na ka mi ka jong trai no kpu bat na ka khuri bat ki khot sobhai ki para ru khot ki ban ki bai pat ki balang ki bala bandon rengkat bat ngi bat na ki bai pat ki kanhon balang ru ki bala ju yo banta na ka sakramen ka jing khoi trai ki balang jong phi long lat luot ban shim banta no kpu bat na ka khuri kani kamdei kami jong balang Presbyterian Mauro kani kami ke jong utrai bat phila ban shimenta la don ki badon ka suspension la ni ki bampat long ru khot ngi kerpat ba phin so ban up ya ka por ke jong phi ngi ni sam no yu pu bat ya ka khuri bat kat bangin ang sam kerpat I organist bat I nong yalam jing ruai kin ruai kini ki jing ruai iwe din iwe shispa anyu pukra laispa arpho laispa anyu puar bat lada don kam sauspa laipo nyo to baro gileyo benta na kami ke jong try ngi aingo yo blay hagani ko por ngi ni shim mentalang haga jing duai try bar hadin kata nga kerpa de kitemen besan bagian sobha ban satap e kami tungin sobha ban yeng ko kpa jongi ubah beneng to long bakhoj ke kerteng ge jong me wan ke hima ke jong me long komon ke jong me ha ka khndo kumba ha beneng to aringi mentai ke jing bam jongi ke bala ke sngi to map ringi ke rengkan ke jongi kumbangi ringi map ke bele sni wengi to wat ela mengi sha ke jupan shoiru ndrei sumaringi ne ke basnio na be jong me long ke hima ke bor bat ke buram ro la kerta amen ngi aingo yu blay bula don rekat bat ngi hakanika jing pendep ya ka sakramen jong ka jing khoi trai te hakanika por pat ngi ni osngo no i jing pen bena jong ka balang bar hadin kata ngin salum ngi jing aingo bat ngakerpat ya itemen besan jongi temen besan AS lingdo ba in sngo bha ban sapen gentang ya ki jing aingo to những tuổi
Ablay bukpa jingi babneng. Kumne trabi I nyuan laingo yami hena kapur. Menapanyo ingi terkendal dengan sengi kebakra kebakentang. Yang menyo sakri yami terkendal hamtam. Niyo penyebentar nak kami ke jome trabi. Isnai terkendal kerku ngumi. Yang iwei piwei barok yut kot ngeliyo bentar terkendal. Ai miyo ban im kejeng im ke bertemai terkendal. Dan kata trabi itu kita pang bersdom barotrai. Lek memeta kendat, tak meta keti kejome. Bagi nyo kejeng kot kejeng kia tai kendat. Bagi la pensakli lai lo yemi. Ni duai tai kendat. Nyo kena kapor pensakli yemi. Hak bakut jong dus nem tai kendat. Jong dus nem arajar arpulai. Isnei tai kendat ai bangin jam jong dus nem bertemai. Usnam arajar besar dah kejeng sup kejeng kemen trabi. Kam tam mangin light na ki kejeng penwit jang kening persai tai kendat. Kurkui ki yeng ki sem ki jongi. Ki kon jong balang ki samla hep ki bare trabi. Ai bor musim ki bila sakri yemi. Man pendan borom yemi kasi por baro trabi. Kurkulang ini wei piwei terkenal ni kapor. Hoi kam tam terkenal. Abang niyo buyo ban kiu sekiyeng kejomi. Niyor ban ai kini kejeng ai. Kiba mele kurku kejeng im kejeng itrai. Isne pengentang ya ki terkenal. Awak seno kebalang dan kam. Kinlong syaraka bor kejomi tabi. Kurku tabi ni kinong lambaro. Nadu pastor teman san lembah balang. Hot kini kun samla ke bagi long kami baro atai kendat. Bahanus nam ban yo bersakri dak jenis kemen atai kendat. Makin pediang jundus nam bertemai. Nadu sibida sidang mi atai kendat. Dak jenis sup kejeng kemen tabi. Maaf atai kendat tu nak kejeng pelat baro tabi. Nampak keteng doa jengi Yesus Kristus ba. Amen. Ngi penpau kejing songo iki ashes badiai teman besan IS Lingdo ki belalum bat pengentai kejing aingo kumjo ro yai teman besan IW Karsano kumu secretary bala ai kitu kejing penbena bat bala bo bet bo renti iki baro ngi penpau kejing songo ya ki balai trei ya ka kambro sisnem kat kum ka appointment be pilayo bat ngi duai bo blun kurkuru ye kini ki bangi jet tamai naga benta ka ni snem ki nongkit kam bagi ni kit ya ka kam ke jong ble po ka balang ke jongi bat ki weiru langi mi kerteng hang tu re ki wei ki benta ngi nang syakri ka kam ke jong kenran ublei to kurku yi nong elam jing ruai Mr S Matlang organist Mr Balmiling dok nong pure badi ki parlok samla ki jongi ki ba pai ki ba khmi ya ka jing penya ya ka YouTube channel jong ka balang ha ka ni ka sngi bat bro shisnem hi ublei ton kurku ye phi ya baro ki bedan betani ke jing sengi ki paranong sharai ha ke jing samna ka me ke jong trai ublei kurku ya ke jing shakri ka koridor ke jong phi ngin se shambiang shibit ha ka por khatwe shiteng dar phila banwan ha ka ta ka por na ka benta ke jing seng upmate snem thamai bat ngi da kentu kat ki bala so banwan kan long ka por jong ke jing kurku ten ringin se shambiang hi la shai hakapor khatwe beje nakabenta ga jia seng snem tmai jo kabalang tu bleun kur khuingi ini penwai nok mentai ga ni ga jia seng ni der wai ga jing ruai ga balai spa sapu ar par hadien ga ni ga jing ruai ga kerpa di itemen besan jongi itemen besan Dr Ola Mare ben sngo bha bansa lat yengi da ga jing kur khu penwai hau mau siang bante men sim jonga wat e ka nongrim krau bayaine ban penshong yala de awak jing yap ngam shep tieng mau siang skemutrai habaki yong bun jat sho yala mensim suai ke jing ruai ke balai spa sapu ar
ting ausseans hem utrai habaki yon bunjan shoyala and since why don't play hapo denki play I come on play jongi oh bas nong pan pan ma hey bas no bright yam jongi Jeu nom on bat snow see oh come on ban is nay like God no ngirem But hakabawai no jeng ni kapor ke jeng syakri ke jeng mane kapor ke bekentang ablay. Isnai ko traiban pediang ke barom le pendap. Isnai ru traiban kerkhui ko trai pengiak bantan ke mi ke bakhu ke bekentang jong me. Ngen mi nang ne ko trai ke sakhi ke bakodor jong me. Ki sakhi ko trai ke bapan mana ya ke jeng syai ke gospel jong me. Ke jeng syai ke jong me ko trai pedang ke perthai ke mengi im mentah. Isai ko traiban yalam yang ilam manus dam matmaru traibabha ngin yat ringkat bat me ko traibabha ngin skaus khamro medona senda jingi ko nong pembih sngo ko trabangu atai ma pakipop nabe keningi pangi dam teng jisu nong pembih baturaru kejingai ai ka badab yang dap kerhai try nong pem Jesus Christ kejing ba ka bamayan go phla ka jong bleu pa banam jokot Nam rislabat yang bacaj bor blay oman sim bakoj kini ke jengker kula way blay kinchau saban ngi kum ki khun ke bla siu spa ke jome kinchau sarkat ba ki bangai hangne ba saudong ke perthai ke ba dem ba chakriya blay ba em menta hala kertaru amen